ngin saya sedang dekat subjek kebatamai. Bat kata kabenta lane ka topik kabangakwa bangin ya keren, bangin ya pai, bangin ya pule nak ketien ke chong belai ha kene kamit. Berkata kalong syapang kaying ublay ubaim. Tangin thok komta. Kaying ublay ubaim. Ya kane ngin ya pule nakabaan korin henriu ar korin ka lenong gaban riu ka dikhat ka bakhat saw hadu ga bakhat pra henriu khat saw hadu khat pra to ngin ya pet na kane ka benta ar korin henriu lenong dikhat khat saw hadu khat pra te PE hang to ka heading hang to ro la tho hang to ka ying ublay ubaim ka ying ublay ubaim kane kamit menta kamit kum mga ong mene kan long kum ka jing hikai kan long kum ka jing ya selok shwa bangin yo ban sedang ka subjek ka batmai hang kane ka tayo ka banwan te namarba ngidan kamban yo ya kene ka jing hikai haga bayadai bat kene ka benta bat kene ka phang kene kini ki khot ki bangila ya kedau hang to ki long ki khot ki bat don kam bangin la ban ya chaprang bangin la ban san haga jinge jongi bangin nang la ban yo bor ban syakri yo belai bangin nang la ban ya chaprang haga jing syakri yo belai. Tangin ya pule shwa barok kitu ki dekat bat ngin saya pule bahapat iwei pe iwei dekat. Tangin ya pule shwa barok sengap. Pej hang to ka Bible jompi. Towat long pi ki para bakit lengkor lambat ki bamngai. Namar ka hok kadon ka jing ya lok ayu bat ka bam hok. Bat ka jing syai kadon ka jing ya selok ayu bat ka jing dom. Badu Kris udan kecing yadai ayu badu belial lane ubanget udan benta ayu badu bamnget bad kaying ublay kadon kecing yaso ayu bad ki belai tau namar ngilong kaying ublay baem kumba ublay ulaong ngan syong sa apa jongki bad ngan yach ngobha hapdeng jongki ngan long ublay jongki ro kiro kinlong upai lang jonga nabakumta to ya mi no pi na preng jongki bato penyaklat no ya ladepi ong utrai bato wat kta syo ya gabom khoj dengan pediang ya pi halade bat ngan long ukpa ya pi ma piro pin long ki khon senrang bat ki khon kan the yanga ong utrai ubat donbor baro ka heading hang to ka ong ka yeng ublay ubaim kata gede ka phang jong kito ki dekat ki bangila ya pule menta pi upol ulatho ya gene ka sithi syaki koren yakini ki kenten haka sithi ka baar syaki koren ngilatep bakat koren kadai kanong ba jong ka jing thala center of immorality kan mau ba kadai ka pedeng jong ki kam jakhlia jong ki kam ki ba tingit ki ba isajmat ki ba ijli hangta ha koren kumban supen kan mau khendiat ki briu ki amane ya kata ka belai thau aprodai ka belai jong ke jing ijli bat ki jing aurea don na pedenggi Kristan ro ki balai ban ya khle bat kita ki nong mane balai tau bat don na pedenggi Kristan kim im syu ka jing im ka bakhoj
Kilaya kela long lem kum kita barok-barok gibayadon hang ta pok korin. Upol daga mensim kabas ngokia. Lengkot ngasuan ra ya kata kumban syu. Penken mau ya pi. Daga mensim kabas ngokia. Upol habau yo ya kata kajing ya kersumlang jonggi Kristan na korin. Rengkat bat ka perthai, rengkat bat ki beriu ki bam itu yo belai, rengkat ki nong mana belai tak. Habau pol yo iya kata karukam im ka bakum kata. Uan ra ya kene ka siti, utha ya kini ki kente. Bat ngila ru ban ong da ka basai, basau dong jongi hagini kisngi ki bangi em menta, wat ladakane kadai ka snong Kristan Presbyterian sudah barok khoj, henrei sau dong jongi kadon ka jinglong korin. Ngangait bangi ya menjor, ngiru ngiem ha korin hagini kisngi. Kijing auria, kikam jaklia, kikam baman, kijing ijli, kiba mdon ba mla ban batai ya kata kajing di kajing bam kajing mane belai thau mdei ka belai thau ka dor belai thau henrei ki belai thau ki bahagi do anot temdan jing ya per ai tangin ya poino sekedekhat ka bakhat sau khnang banhum slam hangne upol utho ya kini kinten tuat long phi ki para bakit lengkor lambat ki bom ngaj syim syaya ita lengkor haga parangi ong yok yok bat bangin kam snow thu kane ka kentin yok lane haga khasi lengkor bangin kam snow thu nganget ba ki bala kham he kisngau tho bat kitip ha ka ei kata ka lengkor haba penkre ban lor ya ka penthor ban thung ka ba don kam arteli ki masi uwei penbo nang ne na rendang ya uwei menang ta uwei na kaliang kadiang penbo na rendang da ka lengkor bat nang ne na pedang kesedon ketuka mo khiu mo oh baik kumta namar bom datip ba kabatan ban lor ya katoka penthor teka bamot bakane kalengkor yok haga pareng kane kalengkor omlong bangkit tang marwei kumno anla bangkit tang marwei namar kadon arliang hapan ya balance baro arliang ti kata kade kalengkor hangne upol wong tuat long phi ki para bakit lengkor lem bat ki bom nget phi ki Kristan phi ki balanget phi ki bala pediang yo Jisu phi ki bala long ki jing shai lane ki khon ki jong belai number 1 phim de shu bandang ya don kata kajing ya dei kabajan kata kajing ya dei kabajan kata kajing ya ju ya jan kabakerpang close relationship bat kita ki bompat ngai hi kadau kalong namar balada pia don kajing ya dei kabajan palat hasenda kan sapoi kapor baka bor jing sniu hangto koren kan sapen ngop ya phiro lengba uto bam kapat nget bat phiro phen sangop ka jinglong jingman ha koren kapen long ya upol ba unong kumta number 2 pat kamut setia yo bangi sngoto bakala kamut setia ba ublei ukhang yangi bangin ya dei parlok lane bangin ya yaj lang bat ki bompat nget ublei khang bangin yaj lang bat ki bompat nget henrei kadau kaba ublei ukren yangi hangne kalong bangin kan mau ba yo kumno rekomno
habangia yait lang, habangia trei lang, habangia jo ngia jan, habangia long lok kin lok gibaya jan yo kumno pi kum liat hakita ki ki jingle jong ka jingdom hangne uan ra ru bat ya kanuksa dakaba uong kumne arjat kinuksa hagene ka dikot bakat saw arjat kanuksa benengkong wong namar kahok kadon ka jingyalok ayu bat kabam hok mdon jingyalok ayairu em kahok kadei kahok lak nang ta kaladei kabam hok om judan pedeng Dena om judan kata kabaong balam berhok Henry sisin bomdei kahok kamot kadei kapop tedei namar kata ka jinget bat ubomnget ro kaya per kumta ken nang ta uai sagawai genuksa bat ka jing syai kadon ka jing yaslok ayu bat ka jing dom how off kaneka switch kiniki switch jong kiniki light marsen off la dom marsen on la syai kam judum kam ju syai lang hajo gapot tedei namar kata-katau upol ukran yakini kenten banong wat yakit lengkor lembat ki bomnget wat ju ya jan wat ju ya kersum lang wat ju ya selok lang wat ju ya yat lang palat wat ju don ka jingya dei ka bacan kamtam upol ukam keren ya kata ka jingya dei ka relationship ka jingya dei ka bacan habreng ubanget bad ubamnget upol ukran ya kata ka teto haga dikot ka bakat san pan uong kumne bat u kris u ai biang da ganuk sama bat u kris udon ka jingya dei ayu bat u belial u kris ya kata ngitep u kris kamut u jisu kris udon ka jingya dei ayu bat u belial tongan thok khandiat khnang bangin kenma Belial Belial kawan nakaktin Hebrew kiong Belial kata gade ke jingmot ngamut banong ya kaktin Belial layo na kaktin Hebrew Belial kabamot kajingmot kalong kajing bomman kabom lerkam kumto terke kajing bomman kata gede kajingmot lane kajing bom lerkam bat ya kane ka kentin Belial la pendon kam na ka benta ban kren lale na ka ban kadai ka kerteng la ban ong haga jaka ban ong uksut lane usaitan la pendon kam da kane ka kentin Belial hagi benta tongin yakan mau ya kata te hangne namar kata ka Bible ka ong u Kris udon ka jingya dei ayu bat utau ksot lane u saitan u Belial u babaman u basneu u bom dondo u bom lerkam u Kris don jingya dei telada ma pilong gi jong Kris pidai ban tip kan kumno ban em upol umut ban ong kumta lada ma pidai gi jong Kris wat em kum ki jong Belial namar ki jong Belial te ki em ka ching em ka babamman ki em ka ching em ka bam dan chingmot
Kiem ka jing em ka bam ler kam ka bam poi shano ro. Ngiken mau ka Bible. Haga baningkong Samuel arphosan. Ningkong Samuel arphosan. Ngakerpat wan ai bau kenrat jonga unyau ya une uriu belial. Une unabal ken. Sngap. Ya unabal lada pipule bha hangto haga tu ka story ngim dan por ban ya keren beniak mentah sapule bha haying ya ka tu ka story ya unabal namar kita ki kam baman jo namar kata ka jinglong basniu jo namar kata ka jinglong ka bomler kam jong o ka bompoi chanoro hangto ngipule laong une uriu belial kabamot laken yo lane lak ong yo baudei uriu belial lane unong bot jong belial unong bot jong baman unong bot jong syaitan ladan ong de kumwai pat kata gade kabangi lampat ngisyam hagane kaktin ke jong blai susu ya uneu belial bila ban syam ka Bible ka keren haga Deuteronomy khatlai ka bakhatlai ka ongkum ne ka Bible badon kibreu kikon ubelial sngap kikon ubelial tangin syem tang katahi ngam kuak bangin ya penjerong hangto ngakuak ban syem tang ye itu ikentin ban nadu ka testament ka baremro kani ke kentin belial kaladon kabatheu ya ubaman lane ya usaitan lane ya uksot lane kabat keren ro baya kita kiba em ke jingem ka babaman kiba ya hagalenti ka babaman persya ya gamon bakot jong belai kita ro kidai kiriu belial hakmat jong belai Tadai na kata-kadau ba upol hangto kato ka siti bangi pule usa mention ya kato ka kentin u Chris udon ka jingyadai ayu bat u belial tenganget bakala syai kumto sapule tho hangto nong bishar khat khandai arpuar sapule ka kedeu yang katahi ka kentin belial nong bishar khat khandai arpuar tongin ya yat no syaga dekhot ka babot ka dekhot ka bakhan riu ka dekhot ka bakhan riu pat gaong bat ka ying ublei ka don ka jing ya so ayu bat ge belai thau pi ya kata ngila snau tho mo ka ying ublei tong yin sim nuksa kum kane ka ying mane kadon jing ya so ayu bat ki ying mane belai thau lane bat ki belai thau om don jing ya so ai ru em ya kata ngila snau tho te hang ne ngi yo i shwa ba upol un poi sya kane ka phang ka ba ula kedeu haneng ka ying ublei ba em shwa ba upol un poi sya kane ka phang u ai sau tali kinuksa hangto ban wanra ya ka jing ban kedeu ya ka jing ya per hapdeng ka ying ublei ba em bat kiwai pat kibathala knang bangin snotho pi kanuksa manengkong ba wanra supai biang kandiat sya syadin uang baka hok kadon ka jing yalok ayu bat ka jing bom hok kabar uang ka jing syai kadon ka jing selok ayu bat ka jing dom kabalai u Chris udon ka jing selok ka jing dai ayu bat belial u banget udon ka jing dai ayu bat ubamnget bat khaddo upoi hakato ka dekat ka bakhan reu ka ying ublei ka don ka jing so ayu bat ki belai tha usapoi sya ka ying ka jong ublei namar ka jing thmu ka jong pol hangne ka long ukwa ban kren syapang ka ying ka jong ublei ka ba em bat haba upol ukren ya ka ying ka jong ublei ka ba em
ummut setia yakane kayeng mane kabalashna de kikti jong kibreo haba upol Ukren ya kayeng jong ublay ba Ukren yakane kamat ka jong ngabat ka jong pi haga baki nong koren ke Kristan na koren ka to kapor kim snow thu ya ka dor baladap siu ya ki bagila long ki jong blay kamat jong ki bat kamen sim jong ki kalalong ka jong blay kim snow thu ya kata ka dor ka baladap siu haga banengkong koren haga siti banengkong ru upol ulak keren ya kata ka benta henriu lendong dikhot ba arpheu namar lathit no ya pi da ka dor ba tina mar kata to pendon muram ya ublay hagamat bat hagamen sim jong pi ki ba long ki jong ublay baro arjaj kamet ro kalong ka jong ublay kamen sim ro kalong ka jong ublay denam balay kalong ka jong ublay namar ba ladep siu ladep thit hang tu ladep tho lathit no ya pi da ka dor ba kai kata ka dor ka jing yap ka jau jisu ka snam jong ka ding phna ka jau jisu kalong ka dor ka ba ublay uladep siu uladep thit ya ngabat ya pi ya ka metro ulathit ya ka mensim ro ulathit namar kata kiladei ki jong o te balai pat kine kinong koren haba ya kene ka met baladap thit ublay ladap siu da ka dor balai kidang leit ban penjaklia ya lade balai kidang leit ban ya kersum balai kidang ya pen ya serim ya lade balai kidang leit ya kaban ya rengkat bat kane ka perthai ke jing thala ki kam jong ka jing dom kombale ki khon ubelial kinong bot ke jau syaitan ke tidei hangne bangi snau tho baka jing ublay ubaim kam dei satya kane ka jing mane hadu kanu ngila bantai ka jing mane ka bahe bat ka ba itanat kata ka bangila bantai da kading da kamau da kikti jong gibreo kata kalong tang ka jing ka bangiyo ban ya wan lang ban ya mane ban ya penlong ya ka jing ya sang bat ngi pen kentang ya ka ne ka jing mane na ka benta bangin syakri ya ublay ka jing syong ka jong ublay syong haki jing bala thau da kikti jong gibreo ong ka bible henry ublay syong kadon ka jing ka ba ublay syong bat kata ka dei ka donot jonga bat jompi kamet ka jonga bat ka jompi ka jing jonga bat jompi ublay syong hagane ka long ren yang ka jonga bat ka jompi dene the day namar kata kadau ngihap ban snotho haba kane kamet jongi kalong ka yeng syong ublay haba kane kamet jongi kalong ka jaka hagaba ublay usyong ngap uong ngin ya beteng nang to kumba ublay ulaong ngan syong sa hapa jongki ublay uladap ong ya kita ki kentin ngan syong sa hapa jongki nang ta bat ngan ya ngobha hapadang jongki ngan long ublay jongki kiro kin long upai lang jonga ya kita ki kentin uladap ong ha Leviticus arpun riu khatar Leviticus arpun riu khatar ublay ulah keren ya kita ki kentin nangta Ecclesiastes amen haka nengkong korin lai khan reo ublay ladap ong ya kata mendai Ecclesiastes nengkong korin lai khan reo tongin ya pule nakane kan nengkong korin lai khan reo ka ong kumne
Pi pim tip ba pilong ga ying shong ublay bat ba umen sim ublay u shong sa apa jong pi kai ka ba pol uladap keren haga siti banengkong sigi koren u ban biang haga siti baar namar kadiga ba don kam tu menero ngiladap pejam la thiet ya pi daga dorba nang ta gitu giwe gi bentang la dapet kai ga ba ukren haga siti banengkong upol anda utho ya ka siti baar jo u ban beang namar bakadon kampalat te hang nero kai ga ba uladep keren hang ne ka bangi ya pule haga deka bangi pensyong nong remo kai ga ba uladep keren hang ne ka siti baar u ban beang hang ne sti ngamut banong kai ba uladep keren ladep tho siti banengkong utho angka tu siti baar ka bangi ya pule uang pimtip ba pilong ga yeng syong ublay bat ba umen sim ublay u syong sa apa jompi ubo ia kata ga jingkali tenamar kata ngis ngau tho syai kenar ba manga bat mapi ngilong ga yeng syong ublay ha ka lenong ban riu jong ka siti banengkong ro jong segi koren ha ga lenong ban riu dekat bakat kendai ro uladap bu ye gitu kenten hatu pimtep bakataka met jongpi kalong ga ying syong umen sim bakoj ubah po jongpi ya ubah pila yo no belai bat pimlong lagi jonghi pi upol again and again upol ubeteng utho ya gini kenten kami ke jingkeli balai uripit siripit kadau kalong namar bakadon kam tila de kadon kam ya ki Kristan hakorin hatu kam dei bakadon kam ya pi bat yang ngaru bakum ki kon jong kabalang ngin ken mau bangim long kum ki wei pat ki bompat itu yo cisu ngim dei ban im kum ki tai ki wei pat ki bompat itu yo cisu ngim dei ban ya kum ki tai ki wei pat ki bompat itu yo cisu pi balai ka imlang salang jongi ka jot balai ka balang ka telot ka swai namar ba wat nadu kinong yalam jong ka balang ro kitai ki ale ya kersom bat ka pertai ki di tador ia la ka jong kalong renyeng haga bala sius pa ya ki da ka dor ba ka snamu cisu kilong ki kon bat kinong bot ke dau belial la ya ki kambaman ka jingya tep lem kalayap don jing sngo ye but day na mar kata kadau ka balang ka don hapdeng ka jingring suai kat shabalet kat shabapai ka jela me kalaya ha ka jing shisha kala day ban long ka jela ka basuk ka basan kala day ban long ka nuksa ba bahaya ki wei pat ki jela hari India henrai menta ki briu ha ba ki tep ye ki khubor ki baja ka jela me kalaya ki sngo lengo ba kum ha me kalaya Kristan babon deu Kristan hanrai balai kata ka jelame kalaya ka longkum ta hatu kam dei namarba nadu kikmi kikparu kimla syu ban yalam ye kikon hagalenti ka badai namar kikmi kikparu gede kikon ubeleal kila ya kan riang kila ya penyesrim bat ka pertai kila ya khle bat ka pertai kila ya kersum bat ka pertai bat dei namar kata kadau kikon kila kan riang kikon ro kila ya kumbayat kikmi kikpa namar ba ka jing shisha ka ong bat ka tin ka ong baki ki baro sedang nalayeng kikmi kikpa kimnang syo ban hikai kikon namar lada ka suntur jongki ka hikai ki jingle jongki pat ki hikai da kumwei suntur ka hikai ka babha henry ka jingle jongki ka hikai ka basneo kesentur gong kon lek jeseng ya lade kim julek kon duai kon pule bible kon lek tipski henry ya lade ya jar gamon ukpa badi kiat uong yo kon wat di kiat henry ya lade uwan buat man lagamet bakata ke jinglong koren kam ya per ai ruah kapan kan mau yangi kan gamet kanega jinga slok kapan kan mau yangi kan gamet bakan mau ngidei ka yeng syong ka jong belai wa em mangabat mapi kanega mat jong abat jong pi kadei ka jaka syong ka jong belai u belai syong te sya klau sya betap
Ublay msyong te hagading kamau. Ublay msyong hagi jingtay haduk kano ki itanat. Hendrai ublay msyong haga met haga mensim. Jong kita kiba ai jaka ya uba unsyong. Kan mau bahaya kata. Ti habakan ne kamet syongi. Kadai ka jing syong ka chong belai. Tengi dei ban la kumno. Hang de hayeng mane ngi khen kentang yaka kane ka yeng mane ngi la kumno. Ngi da nyau kor. Ngi da buram ya kane ka yeng ba kentang chong belai namar ngi sngo tho ka de ka yeng ka ba kentang. Hatu don na preng jong pi ki bawan je seng ki ban bam kwai hang ne em om don. Ki ban di duma hang ne em om don. Don ban currency new em om don da bitar kat ba bitar ro. Le se hap kun hapa namar ngis ngotho ya ka jing kentang. Chong gane ka yeng ka ba kentang ka jong bele. Don bale ki kam thala ki kam ijli hang ne em om don. Ngaya keren ya kita gidi kiat kita ki lelem don. Balai namar bagi nyau buram baka de ka yeng ka jong balai. Penban ya ka mat la jong. Ya ka jing em la jong. Ka bangi sngo tho ba ublai usyong hang ne apa jongi. Om de hang ne hayeng mane. Usyong haga do not usyong haga mat jong ngabat jong pi. Te balai pat ya ka mat la jong ka ba de ka yeng ka jong balai wa em. Ngile ya ka lai lai phuchat. Kane kadai ka haban pen perkat yang abat ya fi. Badai na kata kadau ngidon kam ia ka jing pen kentang ka ba man lagasni. Kad khot ka ba khat nyau ka de ka jing khot se ka jing long. Lane se ka jing pen kentang ya la de. Tong yin ya pule de khot ba khat nyau. Na ba kum ta to yami no phi na preng jongki. Batowat bato penyak klat no ya la de phi ong utrai. Batawat kata asyuk ya gabam khoj dengan pediang ya phi haladehi khot syaga jing pen gentang mi no na pedang jongki kabamot barok sikato pilaya im pilaya kersut met pilaya ya rengkat pilaya treyak ta ya bam ya di ya kemen ya rki ya lang ya don ke jing dei bajan mat kito ki ba im kito ki kam thala ki kam baman menta uang mi no nang to mi no pi habakalla kabamot habadang lung kata ka jinglong jing em bakan jaman sem don kam te wat ban i no ya kito ki parlok ki badang it ya ka jing sngo bah perthai lada ubat di ukwa ban i no ya ka jing di ibu aj udon kam te ban kear no lane ban peniak lat no ya lade naki lada ubriu baju em hagino gino ki kam jong gane ka perthai ukwa ban kala ka bamot ban pen kentang no ya la ka jing em show belai uhaban mi no nang ta umla ban ya kersum hang to namar ba udang lung hado kata-kata bat un sasya pengop biang sasisen lada ummi no kajing mi no nang ta kalong ban pen kentang ya lade ban perang ya lade kenang bangin yo ya kabor ban job ban yeng kum kinong job bangin san haga jinglong ga jing em ga bakan jaman sem bangin nam kta syu ya ka ai gabam khoj bangin nam le syu ya ka ai gabam khoj la dei ga jing bam la dei ga jing di la dei ki ktin la dei ki kam kat gabadon ro ka ai gabam khoj wat nam kta syu ya ka ublai wong bat ngan pediang ya phi halade wat mut bangan kentaj ya phi dei ma phi ba kentaj yang ah la phi ko ngo yang ah bat phi le kum ta ngan pediang ya phi ngan nam kentaj bat ka dikhot ka ba khat phra ka ba khat do bangin ya karen hang to pat ublai uai ya ka jingkular uai ya ka jingkular bat open scam ro yala ka jing ya de ka jo bat nga bat phi uong kumne bat ngan long ukpa ya phi kata ka de ka relationship ka jing ya de tene ublei on long kpa no ya phi
ma phi ro phin long ki khon shen rang bat ki khon kan thei anga ong utrai ubat don bor baro te lada ublei ula long kpa saka ei pat phin khoslai mo hau download ki ei baro ula lot ye ki ei baro ubat don bor ubat krau halor ki ei baro ka ei phin khoslai haba ublei ula long kpa ya phi dok phi kerdo phi jenjar udon kpa jong phi pang phi sitom udon kpa jong phi tang ba une ukpa ude ukpa ubayo iya ka do anot phinam la bat ban su le man le phinam la ro ban su khwan la ni kwa ban yo ya ka ei da ka basuk namar ude ukpa bahok unnam ai ka ei ka ba dei ban ai utip ha sapang jong phi ka ba ublei ukwa kum ukpa kalong ukwa yang nga ba dia phi bangyan nang jan so bat kumta kan ne ka jing em jong phi bat jong aro kan long ka jing em ka ba don hakikti ke cho ki ba on yo ya ka ban sandor ya ka jing em ka jong phi kat kum gamon ka ba kho cho kum ukpa udon ka plan ya lagi jong ki khon de nam udon ka jingkit khli ya lagi jong ki khon udon ro ka jing yo i jingai na ka banta lagi jong ki khon telada ki khon ki saila kem ko ngo kata ka plan ka jing mut ka jing thmu baro jong kpa kan nam urlong lada ki khon ki saila handrai lada ki khon ki ko ngo kita ki ei baro ki plan ki jing thmu babha ken so urlong ha ka jing em lakren ya kata nau Jeremia arpo khandai khatwei wong ngadon ki jing mut ki babha na ka banta jong phi ngadon ka plan na ka banta jong phi te shania hau blai te dei na kata kan ne ka Bible study habangi yo ya gane ka Bible study kan mau ba don ki ba perkhat ba ka Bible study ka de ga jakaban ya pule bantip don ki ba perkhat kumta handrei ka Bible study kata ka jingtip kawan hi kan mau ba ya kata ma om dei kumba mudur ki wei pat ki bom snotho ki mudur balik Bible study bantip ban start bantip ban ya kit kam ban ya thu khana ban ei ban kum ne ban kum tai em kata ka jing start kata ka jing tip kawan hi handrai ka Bible study ka dei ka jaka ka bangin la ban sandor shwa ya la ka jong ka jing em ha ka jing ya dei bat ublai bangin jan sha ublai bat anda habangila jan sho belai ngiyai pule kaktin jo ngiyai im rengkat bado ngiyai minot hagaba ya selok bado kata ka jingtep kita ki ai kat banang ya kanang wanhi kat banang ya kanang wanhi kata ka de ka Bible study the day namar kata dau habanga ai phi ki jinghi kai ka Bible study ngam shemla wanra hagarukom kaban syuhi kai ban tip ndrei nga wanra hagarukom kaban penkela ya ka jing em ka jongi bangin itu ya ka lenti ka basisha ka ba ublei ukhat yanga ba dia phi te tau blei on kerkhu yangi lengba ka ne ka jing selok balengba ka ne ka jing hikai ka jing ya pule Bible ka Bible study ka bangi ya pule hangto syapang ka yeng ublei ubaem ba mentangi ken mau bat ngis ngotho ba ka ne ka mat jongi ka de ka yeng ka jong ublei ubaem un kerkhu naga benta ka buram ka jo tengin ya bu lang no hakmat jong